sa chizin ngai Khublei fi baro ada ke kerteng ka bathiang tam jong try jisu plain kur khui fi ni ka sian ka banta kan ka tian ka jong try bat nga dang so bhai fi sa ka channel ka bangi ai borobor fi ka tian jong try ko mga joang ngan ong biang sa chisian ka Jingduwai jonga ka dei ba finyo KHYRKHU ka tian jong Khublei ka sha skor kan tei ya kata ka Jingim Bymjukut jong fi ya ka jinga lenti jong fi kum Kristan bat kum ka Kristan hakan isin mamantangan beteng biang ya ka jing hikai ka mga kran hakan ka sien ka bala dep no kran smanga jing sho samthia haga bakin zaman siam ka spiritual slumber sien badeng kong mana ka ne nga kran ka jing sho samthia bat ka bakin riang ang nai sho samthia wat sho samthia bat ka bakin riang ngia pai no Samson kum ga nuksa ka balong ka jing hikai yangi hakan ka puang ada man hikai sa lai southly KIEI KIBA ngim dei ban sho samthia kum kibri shakar BLEI khamtam bangi de ki Kristan jong ki singi ki bakhado namar kane ka bang kran kum nga ong fi sing wala dap ka yadei bhab ki singi bakhado wa basal paul ba thoi ki Thessaloniru ukran si bakhado ha ya ka bangi shimi di jing tho ya krani di jing kran na kane ka jing tho na ka tian jong utrai to ngan ong ngan pulis sa jisian na ka iwei Thessaloniga lang basan ga dekat ban rio ko ong kum ni kum ta ti tungin om yo thia kum kita kiwei ndai tongin sharai ba tongin long adkar na ini isi sentence kum mangalong ifi iba ang tungin om yo bangin om yo thia kum kita kiwei kapan iba don ki ba yo thia ka don ga jing yo thia ba kan jaman sim ka don ga jing sho sam thia ba kan jaman sim tongin om yo sho sam thia ka ba kan jaman sim kai ka bang don pan pen ifi ni ko por ga de ni kai ka ba ngingila ban sho sam thia kum ki Kristan abang isakri utrai tingine puli bat ngana ka lenong ka ba arfun riu lenong Matias lai phukandai hadu sau pusau ka tian jong Khublei ka ongkom nes ngap ha haba ula leit shua khandiat ula dam da pulop bat ula duai bat uda ong ko pa jangala don kala to ai bagani ka khuri kan yo lai no nanga penban om kumbang amon manga hrei tang kumba ma me mon ula wante kisenran ba ula shamba kilo yathia ba ula angau Petras wa phimla bani ab ban nga shipor tu duai ru wa finam leit chapo ke jing PYNSHOH ke men sim shisha ka smat rega do ka tlat te ka ba arsian par ula leit no par ula duai do ang ko pa janga la da am don lat ya kene ka khuri ban lait na nga lemdang di eka tolong ka mon jong me haba ula wan ula shamba ki le athia pat bat ki khmat ju ki la khia te ba ula eno eki ula leit no pat uda duai ka ba lai sian uda ang ki ju ki kentian pi ka e ka ba tien jong Khublei ka ang hang ne kadega por ba utrai jing Jesus Christ bat kisenran jong u haganiga por khatwei ngot namaru Judas aniga por don shu beli bandu akper ket samene ubu yo Petros Jacob Yohanes khamajan jong u bat u phet sa khama khajangai khndiat baniki bat ong ye duai bat ngana mar kamin sim jong utrai ka pisa ba kalenga re kisenran jong utrai ki khlamla ban duai ki yo sho samthia moki ye sho samthia bat utrai ukran ku igin tinong kamen sim ka smart rei ka do ka talat ka ba ar ka ba ngadon ban ai fini ka por na ka ba peteng ji kai ka ba adap ka ba ar ka jing sho samthia ka dei ka ba ngadon ban ai fi por what ju sho samthia what sha ba fin sho samthia ka jing im shakre BLEI jong fi bat ka ei kai ka ba talat ka jing im jong fi habang ngakran ka ne ngadon ban ong fi kum ne kan ma ngidang dei ki brio ken mau paralong ngidon lagi jing tlat ngidon lagi jong gi jing duna haga jing im jingi ngim biang lo ngim pat dei gi bejanai ban nginum lahiru ban long gi bejanai namang ngidang don ni ga jing embryo ngidon gi jing tlat hanre nai ai daw ye ta ga tlat aga jing im jong fi pio e ka ga bejai ki senran da fi pule shakhmat jong ni ga jingja ki yakular baro ki nginam eno ime try da le ru am u Petras liwang da yap ban merung han yap hanre fi tep pat hading ni ga jingja baro ki e lot yo kadau kolong bagi khlam la ban duai ki khlam la ban duai namar bagi khlam la ban duai ki habane phet bat hadien ga basana fanai utra fitep la pen sakma ye ki kat adu ki poi ban tong dok khabiang kat adu ki em de jing shep tieng hadu kata namar baki ye fail ha ni jing duai ki le sharem ha ni jing duai namar ki sho samthia utra yong kamen sim ka smart rega do katlat paralong ngakwa ban fini ga por kabangadan banai fini ka pon asisen ken mau ngila banan ki jing tlat ke jing ngila banan ki weak point ke jing ngila banan itai bentai batlat ke jing wada bangi shakri utra hendrai ken mau ngan ai fini ka por tongin em ke jing duai utrai dong duai be finam leit ke jing PYNSHOH
Usetan unan khuran wan lusab ini dijaga ba fitlat. Un PYNSHOH SAMTHIAH ba ye finang tu. Rela da ngiklem le bha bat ka Jingduwai. Paralog ngilaban PYNSHOH SAMTHIAH bagata ka patulot. Marta da ka bangadan ba na finepor. Ba fin job ye ka ni ka PYNSHOH SAMTHIAH bat kata ka patulot ka jin fi le ka ba trayong duwai. Duwai. Dan ka por, dan ka personal devotion, dan ka ta por Jingduwai ka ba kerpang jeng fi man la ka si ka jin fi. Kom ki Kristana ini si ba kado. Dan ye ka ta por Jingduwai ka ba kerpang man la ka si ka jin fi. Fin i ba film degi batlat. Bad ukris pila ban le ki baro kombong u apostle Paul haga sithi shaki Philippi ong. Bad ukris lan how ukris dau ukris how ukris ngala ban le ki baro. Hallelujah. Kumak tim doi kong ki batlat ong akhlan ki badok ong ruspa. Hallelujah. Para long season ken mau le bha phanga Jingduwai. Lada ngem le bha sa ga phanga Jingduwai. Ngin yesu SAMTHIAH bat kata ka batulot haga Jingim jangiru. Tare ga jingso SAMTHIAH ka ba ar ka bangadan man brief ni por. Kai ga jingso SAMTHIAH ka balai. Ka jingso SAMTHIAH ka balai ga dei ga bangi puli haga lanang ga ba ar fusan jang gospel jang Matthias. Ka jingso SAMTHIAH jang gitu gi sangot ki thaisat ti ki babi. Ngan puli baik da gaktian jang oblei ga dekat baning kong ga duk fra jang Matthias ar fusan lanang ga babel kong kumne. Anda kumta ka hima kim neng kan longkum sipongut kita isati haba kila shimi ki syarak jongki ke lami no e ka bandai tan yo nongleit kurim sangot na ki kila longi besta sangot kila longi bebiye kita gi bebiye ba kila shimi ki syarak jongki kim shano shimru e kom pnyang lambat ki da kita gi besta kila shimi ko pnyang hagi kulpi jongki lambat ki syarak jongki haba utang nongleit kurim ula pentuat kila SAMTHIAH baro bat kila yothia Remen sitang senyala long jing perta hakmi uan unongleit kurim tumi ban leit tan yo anu kumta kita thesati baro akile yang kile shnai gi syarak jongki kita gi bebiet kila ngati gi bestat to ayang ini kom pnyang jongpi na baki syarak jongi kien salib para long anai finiga por ka e ka bangadan ban ai finiga por ga degane ka e ga ni ga jing othia jongi di san gi thesati gi bebiet kini gi san ngot gi thesati gi bebiet ngan ai finiga por ki sho SAMTHIAH haga Tharai bat ka ba shu Antad shu Tharai bat shu Antad namar ki dei ki ba shakri ublei namar ba ki la ju shakri ublei namar ki por ki la dap ki la le bha ban shakri utrai ki shu Tharai ba ki shu Antad ba kan don be ga jing isnei kan don ga jing le isnei jong ublei wat la ki tip ba ka umpnyang jong ki ka duna Hendak ki Tharai ber ki Antad hi, bakandap ki Tharai ber ki Antad hi, ba unong leit kurim un isnei. Nganong sisin watla kila tikna, kila deptip, baka umpnyang jengi baki dan kaduna, bat kanom dap. Kila tip bakim dan syu, ka baki klemra ek umpnyang kumbara githesati gibesta. Hendak ki Tharai ber ki Antad, ba ubelai le isnei. Nong li kurim unon shaw ba yaki dan ikan ga jing isnai na kwa ba na finiga por paralok tong inom long kumta haga jing shakri blai jingi tong inom long wat le kumta haga jing shakri blai jing fi paralok nai sho SAMTHIAH ngalap don ki benget ki ongkum ne hot kum brio ngambiang hot kum ka brio ngambiang ringanget u blai isnai Hoi kamu beriu ngasau tu ngabakla katu ngasau tu ngadang le kini ki eki kidang ile enga ngaklempat la don ki beriu ki bakran kum taro kadai ki basmusi la da kalong kum ta habang itip bakam long habang itip babakla habang itip ka babam dai habang itip nai kerman ye ki tagis nam ki balale tai ki por ki balale ba fi le ba ba du trai kita kipor ba sotan nak filaba ban berkat ban shu Tharai ban shu tan au try on isnei au try on le isnei benga am kata ka de jing le jing thais digi ba bi wala ki so to kim dan pnya balai kim dan pnya namar ba ka sarak jangki ba pei kam dan ka jing dei ka ba biang ba do blei ka jing jangki para lok ngaka ban fini ka por dan ka jing dei ka ba biang ba try ka jing jangfi na shu Tharai na shu Antad haba fisha kriblei ngem laban ape ga jingrong no jong utrai daga bashi Tharai wala ngalong kum niru utrai unisne utrai un ma be nga utrai sne na ka ban fini ga por parlok kamla ban long bangin le kum ta kamla ka bamla long bangin le kum ta marta ka dawan sisen na sho SAMTHIAH bat ka bashi Tharai bat sho ta penbet yala ga jong jengem
ka siti ka ban kong jong Petrus ka lang ka ning kong ka khat ka ba khatsan ka ong be long ba khoi ka ba manga ngalong ba khoi tingin em ka jong ba khoi ka ba tang pen bet ka jong jingim nai Tharai nai Antad tingin em long kum ta da le le ru ya